Haka jing ka Euro arajar ar peusau semi-final happening ke Netherlands Persia ke England. Bat kani ka Sien ka balai baki negi ar teli ki kenhun kini akan do haka jing ka Euro Championship. Aba pai syak ka jing ka semi-final ke Netherlands kala pensngap jari ke nong Christian jong ka England. Tang haka minit ke bahnyau haka bagalayo ban penki jar ningkong lengbau Shawi Simons. Ubre urang lekai batang ar puis nem jong ka Netherlands. Henry Day haka minit ke bakat kendai ke England kalayo ban Thep ya ka gol pen ya khai. Lengba ke penalti balakan jad do kapten jongka uharikin. Badia ka penalti baka England kalayo kadai lengba ke jing rap penti kena jongka VAR. Badai la bagi ni sigol baro artli ki kenhun kia khai hadu bakot ka kela step da mar sigol. Aba phai pat shaka kelamit ka jing lekai ka long maria khai haka ba baro artli ki kenhun ki klemla ban Thep ya ka gol pentam. Wala kila persyang ka to ne Henry ki klemla ban penurulong. Henry Day haswa ban kod artat ka jing lekai u player substitute jong kari England u Oli Watkins u bami badan tang haki khendai minit. Ulio ban Thep ya ka gol pentam nak benta ka England. Kata ka minit ka ba khendai peu. Badia ka bol lai rapen pu da Palmer Uneru udai player substitute badai lemba ka jing mi madan jong kini ki arngut ki player substitute jong kari England Watkins badu Palmer lapelog ya kari England bakan yo Thep ya ka gol pentam hagani ka jing lekai semi final haga bagi rangi lekai jong kari Netherlands ki klemla shu ban sikuliang ado bokot ka khendai per minit ban riu minit ka additional time haga baka England kala job da arla ka wei hagani ka jing lekai badi Rung syaga final jong ka Euro Championship haka Sien ka baar bat kan ya kendu Persia ai ka Spain haka jing lekai final kaban long haka khat santrik pada Julai haka por khat arshiteng am kat kum ka baje jong kari India.